Ka Khasi Student Union, seng kmie mynta ka sngi, ka 1 tarik u Risaw, 2025, ka la leit ban ïakynduh ïa ki nonghikai ad hoc kiba dang bteng ïa ka jingïakhih jong ki ha madan Malki ha Shillong. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u President Rangbah ka seng, u samla Lambok Starwell Marngar, u la ong ba ki nonghikai ki dei ki paia ban saiñdur ïa ki khun samla ha ka jingpule. Ka seng ka ju pynsngew sha ka sorkar ban pynbeit lem ïa ki jingeh khamtam ha kaba ïadei bad ki nonghikai. Ki nonghikai ha ka jaka ba kin leit ai ka jingnang jingstad ïa ki khun samla sha ki skul ki hap ban mih madan ban dawa ïa ka hok ka jong ki. Kine pyni ïa ka jinglehrain bad na ka liang ka seng kan ïadon syndah jong ki bad na ka liang ka seng KSU lada ki nonghikai ki donkam ha kano kano ka por ka seng ka long kaba la kloi ban ïatreilang na ka bynta ka jingbha jong ki nonghikai ban dawa ïa ka hok ka jong ki. Ka seng ka khuid ban ai mynsiem ban ai jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih ki nonghikai. Bad ki la phah shane ruh ka jingmat jingwa jong ki, ka seng ka khuid ban shong ïa shong. Bad sngewthuh hi ba ki nonghikai ki dei ki paia ban saiñdur ïa ki kat kiba rit ki khun samla. Bad lada ym don ki nonghikai nga tharai ngim ïoh kat kiba rit kat kiba rit. Te na ka por sha ka por ngi i ba kine ki jingeh ki nonghikai ngi i ba ki bun ki association ba ki don ki don jong jong. Te na ka por sha ka por liang ka seng ngi la ju pynsngew ïa ka sorkar ba ka dei ka por sorkar ba kan streamline ba pynbeit thymmai ïa ki. Namar ka jaka ba ki nonghikai kin pynlut ka por kamra klas ban ai ban sam ka jingnang jingtip sha ki khynnah samla pule, khynnah skul, hynrei ki hap ban mih sha madan pule. Sngew ba teng teng ka dei ka kynmaw ka jingïaran ka sorkar ba ka long te jingtip ka jingïakren kaba kumno ki nongïalam ki bun ki siem ne. Hynrei na ka liang ka seng ki don syndah jong ki bad lada ki donkam ïa ngi hano ka por ruh ngi ïai long ki nongkyrshan bad jingdawa ki nonghikai ba ju ïakynduh ïa jingeh na ka por sha ka por. Ki trai ki tip kham bha ki jingeh hynrei ngi sngewthuh hi jingeh nonghikai ka long ba na ka por sha ka por. Ka pynlong pat ïa ki ban mih madan kumne nga trai ka dei ka jingman bad ka jingwan shim khia lehse na ka liang jong ka sorkar. Ka dei ka por ba ngi ju kren na ka por sha ka por ba ka pule puthi, kata ka quality jong ka pule puthi ka jylla jong ngi ka don kiew hynrei lada ka long kumne i ba dang hiar arsut lada ka sorkar kam shim khia kam thaw ki lad ki ban pynbeit bad pynlong kti ïa kita ki mat ki dawa ki nonghikai ka buh mat ka sorkar. Kiba ngan sngewthuh ba mynta ki jingshisha naduh ki sngi la dep ruh ba ngim pat wan kjat ïa jaka hynrei ba ka jong ka kamram la peit jingkhang sorkar. Ngi ong ba kam pat biang ïa ka Education Minister ka dei kamram jong ki ba jaka ba kam. Te dang la sngi ruh jingtip skul met ka sngi ka sngi. Jingtip ka jingkren ka pula ka jingkren ka jingkhmih lynti ba kum khmih ruh ka jylla ka jylla. Ym ai ka jubab pynhun ïa ka jingshah jinghikai shah khan tala shah shong jingthih jinghikai tala ka jingshah. Ngi ruh ngi khmih lynti kata ai kata ka jubab jingkren ka long ba pynhun jinghikai. Namar ki leit phai noh sha jong ka shnong, leit phai biang sha ka skul ban ai biang sha ka skul. Khynnah skul ka shnong. Teng ba pynlong kan da liang kani ka jingkren ka issue ba ki sngap kani ka ba ka issue ba kut issue ha madan. Te was ba kwah ban ong ka long shisien san snem ki wan ki jingkhang ba paidbah. Hynrei ka dei kamram jong ki. Ki address ïa ki jingeh ki paidbah. La kong samla pule la kong nonghikai kam baroh ki mat ki issue kiba ngi pat sngewthuh. Te kane ka rukom long ka man ka sngewbha ba da kita ki nongshah aiñ ki shim ïa ka san snem kum kata ki snem jong ki jingeh ka masa ka jinghiar arsut jong ka jylla. Ki step kam dei kano kata ngi shaniah tang ki nongïalam jong ki bun. Ngi don ka kam kano ka jingïalam ngi don ka kloi. Ïa ka kamram ngi lah ngi leh ngi leh. Na bynta kumno ka sorkar ngi pynsngew ka por sha por. Ngam shu mut ong kam da ka sorkar ngi rah ka kynhun da ka kren ngi. Ngi wan hynne ngi wan ngi jong kamram ngi pyndep kumno ka pressure government kan shah score ka mat ka dawa.